Imei ipa wat lada ki treasure tom haki kambala jungki penban haka bakut kesngi kila ban pendap tang kat bangin yo ban bam. Nim ju yo ka jan bathamai kum ki wede ki paralok bangin pong badabangi pong ya ki jan ngi ha banda pikir bahaya ka knang ba ki para jungi ki ba khamrit kin la ban pong ya ki onda ba ki jan kim nyam shu yangi. Handai wat lada ngi wan na ke yeng ke baduk penban ngadon ke jing trang ban late school da ke jing thmo ban yarap a yeng onda bang la yo ka kam ka jam bat haman la ki kelas ki bang pule ngapoi be chakman hagapor bang pule kelas 11 ngaya kendu ya we parlok jonga ubang itanan ba bat ma uru itanan ba nga ngadas ngap men ba namar bang don samla kum ki we ki prakhana ngaya tho e imei si phang jing long parlok jonga bat ta para kelas jonga kumta imei ilas neng ila krau bang ade ban ri ka burom ka akor bangan armen bat ngin la ban nyatho hadu bangin dadep kijing pule bat biang ka kam ka jam handai ha ka wai ka sngi kat ba manga bat iparlok jonga ngidang ya rengkat hadin bangila wai kelas ngila ya kendu ya ka kemi utau parlok jonga bat hangta hi i lamai kin hiet yanga ba ngapen biet ya ukhun jong i bat kalamai ya ukhun jong karo kalakali na ukhun jong ka hato mi itanat ya kane ka khana ka baduk ka bamdan ai imat ha kata ka jingtiang parlok jong ngau long em me nga khlem ie jaka karu kalatan no e ukhun jong ka bat ngaru ngalej phai no siyeng ngayam nga sewsi marwe na marba ngamla shu ban yolong parlok bat parlok ubanga ie kakemi jong u kam hun tang ban maya nga surok handrei kalawan syeng kalamai kimi ki pa jong ngaro ngalanang sngusi shushu banyo i bagi kimi ki pa jonga kisha kren ben tang na kabenta jonga kumtang alapan mam naki baro arngot imei ipa isneng yanga bangam de ban sngusi ngade ban pele jing mot shwa ki jing pule hadien bangla sngu tho bangla pen sngusi imei ipa ngalapan mam na uble ro bat ngaduai ba unyarap yanga bangan omle shu kono kono ko kam ka ba kikimi kikpa kinsha nyaw ben haki way kipor ki yaj bat ki result class 12 kalami bat ngapoy shakman e kidon ki para marjan bas ngawlem ya ka yeng jongi kitang shutep ki layarap ban pen sngot huwa ya kikimi kikpa jonga ban pha yanga sha ki medical school bat daga jingirap lem jongki ngalayo ban late pule doctor hadien banga pas ngawan phai sha yeng ngala trei hakaway ka hospital badan haso bat mentapat ngabu klinik hapo dong daga jingirap ublay ngalala ban thiet jaka bat penchna yeng ya imei bat kalet day haka jaka bamarjan bat ka yeng jong tau parlok jonga hakapor bangarang late school namar ba makiru kidino ya ka yeng barim jongki bat kilet chna yeng thamai haka ju kadong banga penchna yeng ya imei ikmi ta parlok jonga im ithu shu yanga bat ngalayo i yo para kelas jonga ba usu shong yeng namar ba yo kam iman upara kelas jonga yathu hakakmi jong o shapang jonga bat haka wei kesngi ublei kilayawan sha yeng jongi bat ila ong hanga phila ban yolong parlok bat ukhun jonga menta ila persyang ban kren bat imei ipa ban pen ko ngo yanga bat hamar kata kapor samla jonga ubdayu doktor uwan yalami kikmi kikpa jong o ban pen ithu eki hakikmi kikpa jonga bat ikmi jong itai pra kelas jonga ipet yam remno hoat ngambu nut ye i henrei hakum kata kapor nga aingo ba ublei ula ai ulayada yangi nya ka yeng kasem jongi na ka jing sha nyaw ben ngalas ngosi jur hakito kipor henrei mentapat habang yo i ya pra kelas jonga nga shu aingo yo ublei banga klem nyapoi kha bat u ublei udan ka plan na ka benta jong phi baro ki khun samla kumta to da ngap ya ka jing sneng ki kimi ki pa jong phi nang ba phin man bha menta banga prakhat jala de nga shu aingo bet yo ublei banga klem poi shong kha satia bat tau para kelas jonga na margin dangala poi kha bat u ngin ya kendu ching e namar ba dan ka kam ka jam ka babiang bat mano bala bantip lada omde na ka benta ka jing mai jong ikimi jong i yangaru ngan ompoi sha e na marba ngalalap miet haki kam samla banya kabangan minot haga jing pule nangata kadaw ko ngu ya kikimi kikpa shania haga jing yalam uble ban ai kapor babahatam
jong phi ya jing pule bat nganut ban ong lada phi le yakane kalawe jong phi kan pharnai ngadua ye phi ki samla ba ro shinrang bat kan thei ka ri jongi ba uble unyarap ye phi ban minot ha ki jing pule khnang ba phin kiu yalade ba ro phin kin tiwe ka chaj ban reu